Sapriang kidor jo unewe breu ubak kami lade bo udewe pulit baru basyang basa akitain mau shinrun. Kajing sapriang jo kador jo unewe breu kawan hadin baki break blay share kador jong u kilaang badan kam kerke ban pen sapriang ya kador jong unewe breu. Namarada kim pen sapriang kabamot babon kimen sem kamtam ki kentai kin sasu jat ai kamaka namarba unewe breu ubam lot kita kikin thai baru pendolot ya ka jinglang sati jang kikin thai babon balang bat kham tam lai lai ya gitu kikin thai ki ba loi loi bat ki ba si sor si dor na kalian cikin nang sang snang jakan ka jala ka rekhasi jangi bat ki bucket kle kila ang ba ki sngosen ai ban pen sapriang ban that yu ne ubreu henre ban sepat ki haban le kum si benta ban yada ban ai jing tep syaki kin thai ki baloi loi ha ka ba une ubreu yo le se hadin habut on le biang yakum kini ki jat kam kum ta na kalian kita ki breu kila pen sapriang kan ka dor ha ki whatsapp bat kila paru ha kan ka channel bat dalang ka bala ban pen sapriang ya ka dor jong une ubreu syusyuru kan ka dor kala pen e ba une ubreu la pen jat ya ka jinglang sati jek kin thai amduna palat ya kahinya pongon ki pulit jaka west kasi hills ru hadin malasa priang kador jo ne ubreu mentak le yo ban kem no yo u bat kidang pelong ru ya jing to akit yo u halor ki